Na bu dei, ñiaw bang la i ruh ma tang wei pat de. To kong, to ai u la. Dei la pa. Kumno ong ïa phi, phi shu ïa rai phi nga. Kumno ïa rai phi. Da ïa ong phi ïa de phi ïa jngai. Kumno leh nga, phi shu rai nga. Kumno ïa klam phi. Cham. Ong la pha kumno rai ko. Pha sa khon rai. Nga than tip phi de ka tong klam phi leh. Bai. La ka kylliang nga. Te ong nongkhon. Te ra bad nongkhon. Te wa sñiaw lang ïa kam ni pathan. Chan. Shong thoh beit ïa u ar ka ktien phi. Ïa kynta ka bei. Tang wa nga wan. La rai ïa u chong lane u sah u phi baroh shirta. Me ban u ong ïa phi nga wa dang katne shuna me dang ïa phi na pohor ïa chong kha. Mong ïa wan kane ba nga da ïa o. Ki jingeh ki ba chem um ïa de o, um ïa de u thaw da bun ka ki jingeh, ki jingim ïong nga sñiaw du jingeh ba chem o. Te dang ïa phi dam cha ka ïa chong kha. Kong, i liong nga. Em kwah o, liong ïa chong hi wat ante, chong khai. Wei, da cha ïa phi, la phi. U chong ma kam hini ha yung yong phi. U man ei kam kute chi yung chi sem ma. Alos te. Ite wi chong ei. U ka chem nga ma to por. Yon ga. Cha nga chong lo hini. Kan pu to por wi chong u ka chem. U cha nai le dam dam ka u cha. Am ong. Ong bom suk ei phi phi ka su sa u i. Ne ba i yung trep yung skum ma ïa kam ni. Te ma pyrkhat i lieng yong phi mut sñiaw suk bait. Te ong boi ma da cha ani phi por lieng yong ka bai an phi te. Nang em mani yiri yi borong si an ko borong chra an ko. Te lieng yong i te mut cha bait ka sa mo sñiaw ma ïa bait ka sa. Ma ong ka jingkyrkhu ïing ai phi i ki jingduh ïap phi i nui nui kam le chibun ïarap phi i te. Kam mynit ong rum ïa ka suk liang phi kam mynit te. Kong. Phi ha te ka jingem jingïoh doh phi. Tang wa ha ka mynsiem yong phi na wan ïoh wa. Wa to ïa khi u sñiawthuh phi hi man bro. Mem u sarong phi kam wi jat jat ki bro. Ten a kam te hi u ong phi tang wa bol li yong ka chairman ko hon ko sa. Ong ba ki jingrai ka mut ka lakai ko sa. Mong da liang yong nga na mut sñiaw suk beit yong sa tang ma kam ten am ong. Ba bai phi am tu te. Te tip ka bo dang chi dang lai en ko hadien. Bo dang sñiaw thok en ko pli hadien sa. Mong mandi ma ya hi ka mandi hi ka bo tang ka pli le dang em jingsñiaw en ko sa. Sir ka chem e suk ban jingrai ya ka tu. Kam nu sñiaw chem ho nu sa ki nu kam nu. Bei. Kam wa ki sa e. To tam re sa chini chong la. Tom te phi dang i chong ma me ban. Ma chem. To bei. Ai ma sikar la ai ma to chika kong kam nu. O ong ko ma. Kwah he u sñiaw ma. Kwah ba u su dei ma ya phi tang le kwah ba u su tip khubor la ka kam nu. Bei ka te khai ko. Nang ba o. To lai jai ni mo bei. Mo lai jai ni mo bei. Nang ba o. Lai bista mo ko. Ai ma sikar la ai ma u sñiaw kam nu. Kwah he u jingtip le mo. Ma dei nga yong bai te kwah ba sa. Ma dei yong nga na kong em bong kwah o. U lai phi stai u to. Ma dei lai phi le. Kat mu isi ko. U to um sñiawthuh ko bai kat i kalam la. Ong bor yong nga yong man bai te bor dang sñiawthuh. Please kam ong. Bun sien sre kam i yong wa he jok thnum jok chra ba sre ma de ji nang kong ko. Ma de tip nang kong chra ba i ki wa he. Tang wa ong bai bor yong bai na ka la te bor dang sñiawthuh ko please. Me ban. Ma bi nga ne mo khang dwar bi ngam tong. To tu por bad khalai rai ïa. Tip chin jun ri la khalai ïa. Te ïa bai. Chem nga sa to bi ïa. Ki jingïoh ïong phi. Bai pyrkhat rai ïa u Tenen. Ïa u Tenen ai la ïong Tenen ai. Wei, nga da rai da chong sah chini. Kan patu por te chong ni. Hon bi ïa, u ban wi jai belok. Chirup, chirup hei. To me ban, la kam tep than. Shu suk u ap me ban. Me ban, ka ben phi kam tu man ko, shu pa phi musa. Bai pyrkhat rai ka phang ka bei. Nga shin da rai da rai ïa. Um ap ïa le ïa u klam ka bei. Ka da klam ko, la kam chadeng chamo, um to dei klam ko. Ïa u khon ïong ka. Wi um kheiñ le u khon ïong ka, khmat ïong ka hi. Da kheiñ ïa nga kam tu u deng tyndo, u ïeng ïa harud surok. Kat kam te chem. Phi le ham ap hi re ïa u klam ko. Phi le ka ïong phi. Ha ta me ban. Te pim te nang nga le ki ïong ma me ban. To. Phi nang chang. Ih, da hun ha ko khynnah sa sita mo. Te ba pkra le ka re. Pakat ne hi le u nang ngam hon na ste. Yang yang sni menu yang sni. Ni la ba ne. La sa ni ba to ba. Ïa mynta ka chem hon pia chru pha ki ki. Ta tip ri ri u ki kong bakla. Khi ka ni ste tang nga na cha ara. Ai lad ara. Ba kong la de em bakla ka chem to kong seng pha ma bika. Nga na ta ma bara. To pa yong nga de du wir ngo da wir yong bro. Du pynbeit tu khon phi a. Kong mi u san ong nga kwah ar ki pyrshah si i khynnah. Te tip rkang ong kamnu phi wan hun suk an phi te nga man ha jingsñiaw yong nga mi u sa te. Hor ruh pynsñiaw si kita bo tip rka chi rka kani sngi. Bo mynta khang lad i ki nongkong i ki man bai. Ta bo hadien bud i leh ki i le. I ki man bai nongkong u si lek ka. I nongkong jynjar pyrkhat an ka. Ta tek i ta wa kyrpad i phi kong mi u sa u hun nu i ki. Jade le nga hun ra bo sñiaw thaw nga ne. Sa pekrai ai ba oi sa. Do bi yong bru da tip yong bru da bru da. Em kong man yong te. Em mo khana chwa mi ban mi phi mo wa em ching to khana. Mo khana khana le nga ngat hera. Hun hera. Sita kong sia si ïa ka nang ka te me u sa de sia thok nang ïa swa. Ho. Ong nga ngat ïa ngat da ngat tam ngat ïa wa. Te nga le kalam bi ka iti ong de ni kun ni ka te te. Bo ong de chngai ka la ita hon. Sñiaw ti yong phi sñiaw ïa de ka te ka chngai. Tang ong ba yong man lok te em pong ong man lok te. Re man ki dei kharau swa le, pungat pungat ïa te ra. Te la ba de, ïa bang ar ki dur khmat tang wei pat le. Te kong tang ai u la. Dei la ba.